Ai ngộ yêu trai cái nước bọt chỉ xiên như cái jing penyo cái jung play ya cái này cái lát cái bậc khao cái bằng nhà ban wan shi fi cái con cái jung play cái bà bang ban page ban skap ban shot score cái tiền cái jung trai này cái pon shi cái pon play on yo ban ker khoi fi cái nước pon fi cái long kami cái long pai cái sam lai cái thai bat chan rang akwa ban kerpat fi hai cái nước pon ban play cái pon cái bậc corner chui ban shot score cái này cái tiền cái jung trai hai cái nước pon hang no no bapidon bapi pet ke nega ktian ga jung trai la hakan no no pon ga denget scam bat nga da duai bo play on the ker khui fi de nega ktian ka ba em ga jung trai play on ker khui fi ga nega por hang no ke ba ye ke jung trai ga thrang ba sleng yo play fi pet fi sha score ga ktian ga jung play on ker khui fi ha ga nega por ba menta nga don ban banta ga ktian ga jung play shafi gi kon ga jung play ga nega por ni ka we ga banta ka ba corridor ba ga ba don kam e yangi kom gi kon ki jung u play kata galong ka jing hikai banduai kumno ngin duai kani galong ka badon kam e kumno ngin duai ban yo ya ka e ka ba ngi kerpat na ublay bangin yo ya ka e ka ba ngi pan na ublay na mar ngi don kam bangin tip ha ya ka rukom bangin duai kanang bangin yo diang ya ka e ka ba ngi kerpat ya ka e ka ba ngi duai tika rule banduai ngakwa ban pdi fi santali ka rule bangin duai knang bangin yo diang ya ka e ka bangi kirpan ya ka e ka bangi ngi duai bat ya ka e ka bangi ngi pan namar bon sin bonwan bon ba ki bajuang pastor hi kailem yangi bangin duai kat kum ka ba debyang banduai kani ka jing sisa ha ka bangi le ya khmat jongublei ngi don kam bangin tip kumno ngin duai kumno ngin wan na khamat jongublei hakanu ko rukom ngin wan na khamat jongublei but kumno ngin duai ya ka jing duai tikani ka jing hikai ka bangan pidi ngi fi ka ni ko pon ngi kon ko jumlei kumno ngin duai but nget kan long ka jing ker khu ka ba krau ya ka jim ko jung fi yo le se don na preng jing fi bon ba pila duai ya ki jing duai ke jong pi hinre hadu menta pi klempat yo idin yo idak pi klempat yo e ke jubam pila ya sha aslam banduai pila ya duai ye ke jing duai pi klem lapat yo I hadu menta ringa kwa man ong yo fi sha skore ke ke ktien ke jong trai ke ke por menta shim ni ki samtli ki point ki nongrim bangin duai hai ke dugu pon bat banganget kan long ke jingker ku ke bekrau ye ke jingem ku jumpi bat pin hi kai lang ru ye ki wei ro kin yo mat lang ye ke jo ke jingker ku ke ba pio ma pi ki kon ke jongo belai kumno ngin duai kata ke dei ke bang akwa bangan bu ang ni bat nganam la bangan kren tang menta bat ngan sapteng ye ke di ke jingi kai sepang ke jing duai ngan sao ai kerteng ye ka kani ke dei ke jing duai bat haka wei pat ngan ai ka kumno bangin duai ka di ke pat tu ke baar ti mentang kwa bangin di pek ne ke ktien ke jong trai ki kon ke jong uplay kumno bangin duai ne man ga kwa man ga pi ngi don kam plat bangin sku thu ye ke ni le ngim sku thu ye ke ni ka e ye ngi bangin yo ye ke e ke bangi pan ne mar ba uplay dei ubriu ma uplay dei uplay busang haga cat ke badap da ke buram ke jongublei ti bangin wan kat haga da ke cat ke badap da ke buram jongublei le pim tip pat de yakin nong rem ngadong pi nginam dei ka rukom banduai ting ki jing duai ki long ki babakala ngalapet I bon si ni ki rukom duai bat mentah hang de dengan peni fi ki santeli ki jing duai ki badai bat haga bangi duai ke jing duai klem artatien ke ba ublei on yo sngau ya ke jing duai ke jing kerpat ke jong fi ngan julet be direct shaki point ya ke ga bang kwa man pni fi ke ni kupon ke ban ning kong ning sharp e ka jing duai ha ba pi duai pentikna ye ke ni ba pi don kam ba pi dei ban don ya ka jinget ka ba scam ning kong ning sharp ha ba pi kerpat ha ba pi duai ha ba pi pan pi don kam ban snu thu shai ba pi dei ban don ye ke jinget ke ba scam ha ublei naman ngan ong ye fi ngi duai pi duai ha uta uba pi klem la yo I markmat pi klem la yo aru ban tare ban kta yo uta ti pi wan sho ublei da ke jinget
kan mau bahaya gini. Hakaba duai da gejinget. Pray in faith. Duai haka jinget. Pray by faith. Duai da gejinget. Pudon kamban skutu ya gini. Duai haka jinget. Duai da gejinget. Ngidon kampelat marka jinget kedai kata ka bangingi ya keren ya uta ubang ngingim yo I henry nginget bat bau blay uyo ngau ya gejing duai go jompi. Sispa nega sispa pidon kampelat ya gani gejinget. Namargan ongi pi haba piwan hakamat jombli klam gejinget penam yo diang a ram. Di nega daw ngidon kam bangin one show blay da gejinget. Kektian ke jong blay ke keren syai nega gospel ke jong Matiasi kalau nong ke ba arpuwe ke dekot ke ba arpuar ngan puli fi ke nega ketian ke jong try nget kana dong ke jingker ku ke ba kraw ke jim jepet ke ongkom ne jisu but yaki ak barok kat ke ba pinpan ha ka jing duai da ke jinget pin yo pedeng habang ngiduai nginwan ha kamat jong blay da ke jinget chispa nega chispa nget how blay bau blay on yo bau blay yo sngo ya gajing kaang gajing pi ya gajing kerpat jeng pi ya gajing pan jeng pi nget scam ya gada wanam artati na lega donot aba pidon ya gani gajinget pi wan show blay ngan ong ivi pen yo diang ya gajing kerku ha gajing em gajang pi de na gani gada ong ivi gajing duai jong gajinget gadi gajing duai ka bau blay on amla ban deny ban len no ban le bom yo sngo yupi on yo sngo yupi haba pi wan shoblay de gejinget namar bun ba bun san haga bangi kerpat hau blay namar ngi klem yo I uyo I ne em uyo sngo ne em namar ngi ngem yo I yo blay ngi wan de gejinget ba bun ba ki breo bekenam yo adiang namar balay bengi wan shoblay ngi artetin la uyo sngo si ge de gejing duai ka bangala duai la ka dei si ge de gejing duai ka bangala duai di na gadi gadang ako abanang pi haba piduai nget tika jing duai haba piduai sya ubli uba piklam yo I piklam la man kata duai daga jinget kan mau bahaya kata pray in faith pray by faith haba piduai yeke daga jing duai daga jinget ublay on yo sngo yo pi badun ong haba pikir pat un ong ngahang ni toh kata gadi ba ningkong bak ka baar kajing hikai ban duai kum no ngin duai kabaar ngin duai hang ne ngin duai da kamon jong uplay pray in the wills of God duai ha kamon jong uplay ngidon kam bangin duai ngihap man smutu ngid duai kat kum kamon jong ublay omdei kat kum kamon jong pi namar uwei po wei ubri udan la ki jong ki jingmut ki jingkwa ka ba udan la de kakadon ndil piwan da kata ka jinglong ka nijor ga jengpi ka jinglong jepi ublay onorm yo asngau ngidon kam menginuan hakmat jomblay da kata kamon ge bakut jang ublay ngidon kam menginuan da kata kamon kapkum kamon jang ublay ya ka ai ka mengipan ngimtip syu bensim jang ublay on kerpat lang na banda jangi ong upon ke siti siki nongrong de na ga daw ki kon ga jomblay haba piduai duai kat kum kamon ge jong ubli om kat kum kamon do jong pi om kat kum kamon beri ge jong pi namar bun sin haga bangingi ngi duai de kamon do de kamon beri ge jongi ngan ong pi de pidon da kata ge jinglong ubli unom yo sngow ye ge jing duai ge jong pi bat ba ge jing duai ge jong pi ka klem poi show ubli namar balik ka klem long kat kum kamon ge jong ubli habat duai ong kat kum kamon jong mi ablay namar pek ujisu hikai ye kani karukom duai daladihi ngiken mau haga keper gets temane haka por ka bau duai ge de jinwai shwamba sakem no ujisu ban sanar phna bakin wan kitu kinong shun haka to ko por uduai ge de jinwai pinepet ne ga gospel ge jong Matias kalanong ga ba ar phun riu ge de khot ga ba sao po ga ba ong ko pa la dalong kamon jong me ai bagani ke kori kanyo lai no nanga
ka jing duai da ka mon ke jong blei u blei on shams ngau ba u blei on ailot ya ka wi pak wi ke jing duai ha ka ba pipi pan ha ba pipi don kam ya ka nu ke jing ya ka jing duai ya ka jing don kam ke jong pi ti henry ngi don kam ban tip padi ya ka mon ke jong blei duai kat kom ka mon ke jong blei om di kat kom ka mon do jong pi namar balei ba u blei nom island pi duai kat kom ka mon do jong pi ka mon briu jong pi namar lada pilayo ya kata pinsa sarong pinsa ong bangala hi nganang hi dina ga daw u blay bangi ngi sakri u blay ba khrao u balong so extreme u balong mayan shisha bat u ba tiplut ye ki e ka badon ha ka donot ke jongi bat u ba yo ilot ye kata baro khoi ti kumno ngi duai wat nam duai da ka mon hi plan hi mot hi riwat ye ka mon ke jong u Jesus Christ wat ye ka mon ke jong u blay da ka ba pendam ye le ka mon ke jong blay penriet ye le plano e ka jeng ba bhak baro wan shobli kum ba pilong ti unwan hajan jong pi nor balai pila duai kat kum ka mon ke jong u blay kani ka jeng shisha ki kon jong blay ba pidon kam ban ngu thu ha ye ka jeng shisha ne ka ktien ka jong blay duai kat kum ka mon ke jong u blay katang ka ka baar bat ka balai ka bangan pedi fi hai ga digo por ka bamenta kenang ba kan long ka jingker ku ka bakrau ye ka jiem ka janga ka jung pi ki kon ka jang blai bangin duai khamat ka jung blai ka balai ta ka jing duai ka jing yai ne ka jing duai ka jing yai ne skam hakikien ki jang blai haba pi duai combine lang ringkat ka ktien ka jang blai da ka bong kat kum ka ktien jong me haba pi duai da ka ba pi kle lang pi penon kam lang knyot lang bat ka ktien ka jong blai pi wan show blai da ka ta ka rukom ngan ong ngi fi u blai nom la ban len ban deny na mar blai ba pi knyot lang da kita ki kular ki jong blai pi wan ha khamat jong blai da kita ki kular ki jong pe a blai kani ka kular ka jame mela kular skam ba men yo asngau u blai unom la ban kentai ye ka jing duai jong pi pe u jisu kren na ka gospel ka jong ma sorry na ka gospel ka jong yanis kalanong ga ba khatsan ka de khot ka ba nhiều kini ki kentien ki ba snow bang ba bangan pen snow ye fi he ka de ko por ka bong kom ne la da piyai ne hanga bat ki ktien jonga ki ai ne happy ye ka e ro ba pimon pen pan te kan long ye fi de na ga daw ki kon jomle nga kwa banong ye fi ha ba piduai ken mau ban walam rengkat ka ktien jomle kat kum ka mon jomle nga ong ye fi mene ka ba bat menta rengkat ka ktien ke jong blai ka bon pidatip ye ka ktien ke jong blai pi wan lang ru de ka ktien ke jong blai shau blai haba piduai ringkat ke ktien ka jing snow klan ka jing snow don bor ba bat ke men sim kruik men sim baman ke de snow trim ba nomor balai pi knyot lang ye ka bat ka ktien ke jong blai ken mau bai ke ni haba piduai duai de ka pin yai ne ha ka ktien ke jong blai piro pin shong pin sa pin ko ngo oi ka ktien ke jong blai pin le ro oi ka ktien jong blai shim ro oi ka ktien jong blai kom ka wake ka atiar ka ba krau ha ka jing em jipi ba ba piduai ngan ong yipi ka jing duai jipi ka long kom ka ding oh ka ba tak ta ka jing pen slap blai shisha ba piduai ka ka jing duai u play on your ngau ya ka jing duai ka jong pi kata ka de ka poin ka balai na shu ai lingkot ya ka ni long ka mon jabai ka batai detail ba ha ka ba ye kini ki poin kan long ka jingger ko ka ba krau to nang ta ka poin ka ba sao kumno pin duai ba pin yo ye ki e ka ba pidon kam he ga jing ba jong pi ka jing hi kai ka poin ka ba san ban duai ka poin ka ba sao ko long pray in hope duai ha ka jingkermen lani duai da ka jingkermen haba piwan hakmat jong blai pihap ban kermen lemda pim kermen pinom yo diang ruem naman ngan ong pi ka jinge bat ka jingkermen ki ye trelang de na ga dang haba piwan hakmat jong blai da ki jing duai gi jong pi
Pidai bantikna banda kermen skam bapinyo ya kata ke bapipan nau pelai. Apa pila don ke jinget, apa pila duai kat kom komon jangu pelai, bar pila walam, pila knyot lang rekat ke ketian ke jangu pelai, bat menta kermen ken bapinyo diang ya ke bapiduai. Apostol Paul Ukraine haga shiti ke jangu sheki nongrom ke nong ke besan ke dikot ke besan ke baong ini ki kentien. Uta uba ap kermen hanga nganom penleran moko ya u leniaka. Koki kon ke jangu bele. Yo si don na preng jengpi pila duai la slemba. Ripi kelempat yo nganong ipi ki kon jable kermen pin sayo. Tangi ombangan di kepot ngan sayo. Pin sayo. Ublay ulayo asngaw. Ya ka jing duay ka jengpi. Bat pin sayo. Ya kata. Namar ka jing slem. Bapinyo ya ka ka bapilapan. Ka don la ka jong ka jing mut hau play. Don bau syaitan upentut. Don ka bau play ukwa ban pej. Ya ka jing yaisha. Ya ka jing kermen skem ka jengpi. Day na gadiga daw nga kwa manong ipigi kon ka jung ublay haba pikir pat haba pilapan hau blay wan hakmat jung ublay daga jingkermen ong bangan sayo ya ka nga banga kerpat menta ngan sayo ublay on sayo sngaw ya ka banga kerpat ya ka banga ngaduay kata kadai katkom kamon ke jung ublay koki kon jung ublay kan mau ba haba piwan show blay daki jing duai wan daga jingkermen bat haba pila wan daga jingkermen ro yai am nai leit ong ublay onom yo sngo ublay tu la kentai yepi em ublay on om kentai yepi kan mau ka ktien jeblay ko ong naka shiti ka jong upol siginong hebru kana nong ka bakat lai nei ka di khot ka besan kong nabada lei ublay on om la ban kentai no yepi lani ba on lendet no yepi dei na ka ne ka daw kin ki kon jong ublay wat num ong ba ublay ula kentat yepi ula lendet yepi em day ma pi yo lesi u ba lanika bala lendet no na ublay ti unom la na bad balay ngide ki kon ki jang ublay yo lesi day ma pi bala pet no na ublay na mar kata wat num artetien ngai kermen scam ba pen sayo diang ya kata ka ba piduai ka ba sangan ba ka ba kapdu kumnu pen duai kabakat do kabangan peti you figure ni kepor lang pray in Jesus name duai hai ka kerteng ke jong u Jesus Christ duai da ka kerteng ke jong u Jesus Christ ki kon ke jong oblay haba piduai ngakwa man ong you figure ni kepor duai da ka kerteng ke jong u Jesus Christ haba piwan hakmat jong ukpa hakmat jong oblay wan de ka kerteng ke jong u Jesu Christ pikan mau u Jesu la kran shai idi ki kentien tongan pen puli fi ke ko bot na ka gospel ke jong Yohanes ke lanong ba khat sao di khot ke ba khat lai hadu ke ba khat sao ngan pen puli fi ni ki tien jable ke ba ong kom ne ti ka ro ba pin pan ha ka kerteng ke jonga ya katangan le ba en yo pendon buram ya ukpa ha ukun lada pinpan ya ka ro nanga ha ka kerteng ge jonga ya kata ngan leken ong uji sukris kon jong oblay wat num duai da kanu ka kerteng wat num wan hakmat jong oblay jong ukpa da kanu ka kerteng om de ka kerteng jeki angel om de ki kerteng jeki riu khut om de ki kerteng jong ki blay thala Henry da ka kerteng ke jong u Jesus Christ. Ka kerteng ke jong u Jesus Christ ka di ka kerteng halor ki kerteng baro. Bala asang skem da ublay na beneng. Ka di ka kerteng ke badon burong. Ki jong ki bah beneng. Bat ha ka kendau bat ha pok ka kendau. Ki kenyo ya kata ka kerteng ke bakut ke jong ublay. Upal Ukraine. Ha ka shiti. Jong upal chi nong Filipi kala nong ba ar pimpuli di khot ba prak nai protector baro ke yetu ye gata ke jing krau ke kerteng ke jong Jesus Christ
Bat ngiyo I hang ne bau jituang. Ti ka ro bat pipan. Haka kerteng jenga ngan le ia kata ba enyo pendon buram ya ukpa. Oh is kongo yo Jesu. Ngin doa de ka kerteng ge jong Jesu Christ. Ka kerteng ge jong Jesu Christ ka de ka kerteng halor ki kerteng. Bat ngan ong yifi namar nginam la bangin le direct hi de bangi. De na ga de ga daw bau Jesu wan. Ban syayap agading pana ba unlong ke jingking yang ai pi syau kpa ngila don ha ka wei ke jaka namar ubreu ke lalong ubam hok ong ke bible barok ke la jaklia barok ke la dule no e ke buram jomble barok ke la le pop ban bau play ulang uba khoj ban ba ka bible ke la khot syai yingi ba ka lia to syai yingi naka sithi ke bandingkong ke jong petros ke la nong ke bandingkong cái đấy khót cái mà khát san khát riu quang to long mà pi cái mà khôi nè mà tao mà khót để pi ulong mà khôi đi nè cái đấy cái đào ubriu ulong ubam khôi ubriu ulong mà khôi đi nè cái đấy cái đào ubriu ubam khôi onom la bani syam baru belai đi nè cái đấy cái đào ujisu wan bani yang hapadem ba un kering yang na kata ka jingbam khôi sha ublei uba khôi tu jisu ulang ka lenti ulang ka jingkan ulang ro cái jingking yang ai pi bangin wan show play mauhi ukran shai pedepet na ka jo ka gospel ka jong Yohanes kala nong ka khat sao ka de khot ka ban riwang u Jesu ule yetu hau nga ubalong ka lenti ka jing shisha bat ka jing imde omdon ubawan haukpa henry tang danga oh ai ngoi utrai cái jing duai cái jonga cái jumpi ngide ban kenmong ba duai da ka kerteng ke jong Jesu duai ha ka kerteng ke jong Jesu cái jing pang be da ka kerteng ke jong Jesu pipan ye guru pan ha ka kerteng ke jong Jesu tikiniki ek barok ngakwa barang ipigi kon jable karukom duai ke jengi ngidon kam ban tip sai ba ya karukom duai ngan sapen ifi biang ye kani karukom duai kumno ngin duai haka bangi wana khamat jongli hakan no karukom ngin duai bat ngakwa manong pi ki jing duai jingi kilong ke bebet ki besai hakamat ke jongli bat haka bangi ngin kerpat no blei u blei on omla banlen ye ka e ka bangi kerpat no blei Plain ker kui pigi kon ke jong bring ngek pelayo jing mentoi jing ker ku lingba kanika ktien ke jomle ba pio sngo ha kanika por kumno ngin duai kumno ngin wan akmat jong ublay play won ker kui pi blay shiboni ke jing sha skor jong pi ye ka ktien ke jong blay ngakwa bangan duai yi pi ke pon bat bau play on ker kui pi shisha bat pin pendon kam nok menta ke ye gini ki santeli ki rukom jing duai ngisi kenu biang hagan di kepat ke baar sepang kan di kerukom duai tongan duai gini ke pot atrai jisu ngawan sheme ngaduai gini ki kone me gutrai kentei ki long kemi ke long kpa ki samla kentei bat serang try be ki batrang bat ki basleng ye be jisu bakor ngada duai no gani ke pora blai bakin pendon kam ye gani ke jinghikai ke ktin je me ka rukom ban duai ki nong rim ban duai ki nong rim ban wan hakmat je me jisu bakor ban duai de ke jingai blai ban duai ko try de ke ba yai ne scam haki kular ga ktin je me ban duai kat kom kaman ke ba khu je me ko try ban duai ru da ka jingkermen ban duai ru jisu ba ye ju try da ka kerteng ke jame bat haka kerteng ke jame pelah pelong ini ki khod be jisu bakin yaine skam haka jingduai bakin klem antotin beli bekora bakin yo ike jinget ke jingkerman ke skam bakin yo diang ya ke ke baki kerpat baki duai hameu play bayam trangis ngongo bamisngo ike jingduai ke jangi de ke kerteng jisu manana thrat ngaduai ke pan bat nga aingo imitrai amen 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 Play one ker kui fi ye ke jing shaskon ye ke ktien ke jung play blame ker kui fi ngin si shampat hai ka wei pat ka pat jong ke nika jing hi kai chapang ke jing duai blame ker kui fi ko blay shibon amen amen